Kublai pi baro mengari lenda mani ngapriang subhai pi hapo ka food front media. Mentah kasih ngadon hapo la shumya banyak kendu ia Presiden Jong ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association. Kani ka association kala penlong ya ka jing yakhi nadu ka khandai tarik da ka bawa ya ka lamayong hapo ki kali tourist. Kani kalong kumsi bentah ban penpau ya kajing persyak ya ka sarkar halor kajing sengap menti ya kajing dawa ka bakum ka association kadon ban pensengau sya ka sarkar. Kai kadau ka pelong ya kani ka association jong pi bakan shim ya ka sinjam ban yakhi ka pelong ya ka KMTA ban mi sakmat ban yakun ya gini jing jong barolang gini nong kamai kali ki badan pok ka jela jung kalong bai namanta ban namanta ka jing ka baki kilai syam naka nakini snem san snem ru labun ki jing ka balong bayangi ka ba menta kalong bayangi ki try jela ki badai nang ni ka jela jung hina po jela me kali ya ina don shibun ki jing kalong halor pa ki kot kislah ki bangin siu ki taksu kalau don kejing bangin mio pa kamai keji ban plus nang taruh kuwi kalong ba ketu spot ka bangi ngatrai pilai kini news ki bladap kini ki banai bladap bangin nang leit terus sa sarkar ba sobha sarkar badan bram ba phin ailat no tangi ki spot namar yo don basutu bakla hang ni ngan ong kindiat nam ta ki pai ba nong sosnong jongkari ka bai ki jongi ni nakaliang ka KMTA ngim sim demand ba ya ka sarkar Meghalaya ngim sim demand ban ong ban khang no ekali ki banabar state bandung po Meghalaya ndai ka dei baitang nam ta ki tur spot ki bangi nakaliang jong ka KMTA ni don ka ka jing angut bangin yo ban yalam kai no ya kinong jong kai pathai ki bawan han ka jela jongi bawan yalam kai ki turis kinong jong kai bawan cha jela jongi kadi bitang kata hikamat ka bangi kwa ba ka sarkar kan thau ain ni kan thau no te policy ki ba bet ki ba biang bandum sha shui kli ban masjid bandung hakitur spot ki jongi kin pun kut ni hajarbat dan ya kana pararu kataling ni pidang bait ka jing suk mensim ni pidang suk mensim bait andre nganong ipi leda pipet ki media ki baladep ki banga keren pini komen sang tu bad bun kini ki beriu ki balai de kali private shimet mo kili sim dawai lan kili sim satai kajing pendik kijang ki pulit kabal menang batai shu kamut lada kili satai kamut kandan ka tax nam tajuki halor bala ka paham ri on thi kala don ka tool gate kila siwi ka tool gate ha kadai ka kom ban si hong to ngrein da poi ha sampan kabarit ro ka di si hajar tin kanam ta kitu kinong songsnong jong ka jela jungi ki ba syakta ha kalo bakilai de kali private shimen te ngile ngal ong hatu ka sngi ka hnru tarik ru ka bangilong ka jingalang hanti po mangap lumparing ringkat bat ki nong ilam ba per jong district ko badan jela jungi ka jing jungi ki nong nya kali kamai lem ladangi poi ha po asam ko kalong bai ba ngitang la arung na po la tam hi ka jorobat shaneng kalong bai ba ngila shulong bai kita ki balong rit mesim du kata ta namar balai hang tai ulong ule pen du kata ta wat ku mengalah keren haki media pladap ru terus pladap ru la ngirung ni hapo airport dai kamut ni street bread ik passenger ki bangira menginang ni ngin tap passenger tu ngin myo shu ngi hambi bai sabar airport balai ngi hambi sabar airport namar kan tu ipi ke airport hang tai kalong bai ba ladang ni song hang to hapo kot kamut hapok 10 minit lada pemi kamut minang light ya ka bai parking ladang ila mi plat ya 10 minit ladang ni tamru ya ka plat ya 10 minit ke 10 minit ladang ila mi nang tu kamut cis pak san pau te kan pi kan kat nu minit lani kat nu kentala ladang song tu 10 minit ladang mi nang tu ging sha shim ya ka bai parking cis pak san pau sabtu pian tala dangi dan arkan ta kat nu ka bai parking yangi te se e ging kata kerkom kamai jungi ka bangin yo nong ndrei menta pat ka jinglong jong kinong nya kali nang nen selong nga keren bai yakini kinong nya kali ki ba ki banyak ada ka kali simet jong ki ba kile airport dai milik bu ki bayi ngasam ki para ki ngisam juki kini ru ingat nak kejuk ka jing ngang ong tang kata ka wei namar bang syam ka jing kum ki driver kali bat kinong nya kali balik dak private jong sepo asam em din nata ka daw ni na kaleng ka KMTA ringkat bat kini ki asyan ba per ki berna ka district ka jela ka jongi ni yakun ya kani ka jing namar balai ni perkhat ru ya ka pateng ka lawei ka jongi
ladang ngi la ya khmat menta ka pateng kalawei jungi kan long ka basuk bat ka kalong easy be hake i benta la ki dung support sam bat lada kumbanga ong mene pila kali lada ka asam ka ong mene tai te ngangai scam ba ka asam kan numla sha e kani jing khang ga jong kala ni ga government no po asam ka khang kin sa be hi maki ba ni nyele kumba pipi kwa sani nyele kum tang ngin kut no shilong ni kut hanu ka jaka ka ba sarkar meghalaya ka kabu pikit hi ki tourist taxi aya ki nong jong kai sha ka jala achaki tourist spot ngangai scam ya kata but ngasu ong ni ba na preng ki pra travel bar khoi ki nong yalam ba per ki brana ka sik jongi in shilong slor ba ni kermen ba ka ai bar khoi ka bangi ya nang skman kan ya ka pateng kalawei ka jongi kan nong ka scam ba ka basuk ka basai halor kani ka jing yakhi jong phi ba pisno tharai ba kan don kanu ka jing ta pedeng ka jing ya dei jong phi bat ki nong nya kali pat hapeng ko asam pi kumba kilai hi men kandai trikato i ba pol la ong ba kan dei ko ka nong no ka ni na kaliang ginong nya kali sina po jelami kalia ni dei don kampanya slok bat ki tribal asam katangan ong ipi asam tu usa asam megalia tu usa megalia namar asam sethi unumailan bat ngan chu ong khandiat hange kandon ka jingkta mo pi ong kandon ka jingkta sipor kandon ka jingkta pangbalong ong ipi wat ka jingkta mentai hapo asam yiki kali ki bana gejala megalia amdei ka jingkta tang yengi ki tourist taxi lani kinong kamai sethi mo kali kamai ber khoi beli kamai sa shillong goti kadon ki jingkta ru wat hi kinong song bapli ki ba julai de kali private sethi wat kham tam lai upulet ujushim kabu ba hapo asam mo ngan hap ong kata upulet hang hapo asam ushim kabu ba ya kini ki kham tam ki ba khamna jingai khandiat nasor kilet sethi de kali private em ki jushim kabu ba nama ba ka hindi khandiat ka kham dunaya ki lani ban hoi ile si gidon mo ki nakal ki ba song ni hapo kham sor gidang don hi ba duna tin tin kham tam ka hindi hoi ka pareng kinang riu asam sethi ukraine be da ktin asimis ka jing e kalong bai yagi kali em ba ka jing e yaki pai baru ki balik da kali simen kerengkat yang ngiru kinong nya kali tikani ke mat ka bangi khun menta ka dei bet nam menta ka jing bha ka jing met jing ki pateng ki lawei ki jongi yo ka don kum ka ta ka por yo bangi ngim don shu asla pathe kum kinong ye khun hani ka a ye kani ka mat ka meta kin suk kin san kan kani nge hapsim kan bong ba o sarkar ni ya khun nam ta ka mai jongi mo ring ye khun bet ya bangi yo ja yo kha hieng ring ye khun ru rengkat bat ka jing e jong kinong song ki ban hani ka jala jongi namar nakawi ka pot chakawi pot pinju ibe ki kies ke ai ka baja upulet usam lo le kom tai ki briu ya ki briu jong ka bri nyo trap ka jongi wa upulet asam la le kom ta pe habai de ki border issue ru ma ngai kret ki tu ngan ai nuksa kan ya ma kam dei ka kamram ko jongi bang ya kren ya ka ngai shu ai nuksa ka jing e ka long ba hadu ki menong song bo hapo border le em ki ba border asam ni ka jing e ka rang don na ye ki mentana nu kjat hadu clear tikani kamat kalong bai menta kalong bangi khun ban kham penduna ru khandiat ya kata ka jingrung ka jingmi like do jong kinong wei ki bawan ki ba long no kinong wei na ki bar jala ki ban wan ban rung ha ka state ka jongi bat ban penduna ru ya ka block ka badan hapo ka sor silong jongi pi hi thai man ka sngi man ka por man ki sach jan ki badik season hi bakin wan ki tourist em nyo pau prapo tli ki bos ki ba ya na po apart silong ter ban chidau ki sora ta ter i kalirete nei ong shu ladang ngali ngai tu pi nga sa tik thai ne por long ladang ngali chieng em jan miet kum ka season dis je si sa jan ni ju i be babun hi kali private ru ki bawan kamai sini na asam ban na bar state ki devi kali ban bar state hi ki babun ban kun block ke to jaka ban no chilo na por long shadu sa sor long atu nakaliang jong phi pin shim ya ka senjam ban wan ra lang haju khnang ba ka sarkar kan sup ban penlong ya kata ka jing ya kedan ban weng ya ka jing e jong phi pi kat nganong bai kum ni ya kata ngon ka jing e ka don hi mo na ka liang ka sokal ka don hi ka jing e ngam ong bangan dan jing e tang ba kawai ka long imyo iti yangi ba usha uthar kat no ka jing e pi lada ka sarkar hi ka mon hi ban pentri kam ya kinu ki an ki badan ki badei ki banye dei ban ya khang ya kita ki ya ki jing le baman jong ka wei ka state ka badei hapo ban ne le kinu ki kam ki ba me dei ha ban mo ngono ki jing sni ki ban wan hapo ka jala jungi la ka sarkar ka mon hi ban thau ya ka an kan num ai daw te nga su song thu ba ka ai ka bai kren ba pol ka de ka bi jing ai daw pi la dangan ai nuksa la danga nga nya kali kum ni la danga mon ban ai trip yo mr e kamu yo mr b la phone swaya ngaru kan ong bai te ong ai bai tu im ne chu kala mi ka nuksa ka tanga ai ndre ka sarkar ka ni ka dong ka jing kren kum ri ba pol mo di ba pol ong bai ba
kalong kupta okoni okumiptai tang mang ong ipingan nampat jubab slut menta ke jubab janga kalang akun khre ha ke sejang bat kan sadon ke jingelang ke bahe ha na kalang jungi mo le si ha kanu ko singan saputip sapi ha ke sejang yu satip ya kata ke i ke ba iba pol yang kadan ke jing mo na kalang jongki bangingim sotu para esjan ngingi long ya pra kom tangi kumiptai kani be ke ditang ka jing ai dau tang kata baik nganempatkan sibo ni kata baik dengan cuang baik tak ditang ke jing ai dau na kalang jong iba pol ringkat bat ke tourism department na kalang ke sarkar kalong kumjuพี่ละอองนะลายหาจารตลีกิดูนาคาลีมอแต่อีมิวอีปัดลายหาจารตลีกิบุนบ่ชองสงีตั้งคาตาเฮงชุอง Te hatu nakaliang ka association kandang don ka jing yakhi ka ba pindang kam penting susu kanang ba ka sarkar kan เป็ด hot ชิน no ya ka jing kran ki กระเดกองเป็ดชินงานองเบยกันนี่ก็ไว้บันตาko sarkar badan buram jong gejala megalia kat no tam pilale eke ba upai bahiu la bisar upai bahiu lai ngangan ong ni ngam don por ban ong ban ye thau yo nu la ni ban ai nia ban ai jutang ni nu ban phai nia ye nu no la daw di hapleng tribal jongiru la ni u nong yelam jongiru bang yang ko mangala ong mene ko ba arpnyo lai pau teli ki asen ki lai don lai snok ti lang bat ni ting lai pensai habut ka reminder letter ha ka office trade kam jing apa lembaga ka tourism department la pensai ha to ka reminder letter ka bangila ibu lai puitrik ban khot ya kran ni ha pok lai pau trik Henry imsim khot la pensai kam to te aba ki dai ki ba kham start bat ki di ki babat yu shebi ban sinsiare ka bha ka met ka jala jungi kum ki min star mo ya di ban sutu ka nya ka e ka ba ngina ka liang ka asen bat ki nong nya kali ki ba long kum ki khon ki ti jongki ba in pen persang ke ban ong ba wan no sa kami jang kran la ngi don ngi sa plat makna sa i sa we sa not ru ha ba pidon ka mon te pilai ke man khot kani bi te ke ngong pi te kani bi tang ka jing ai daw na ka liang ka government bat lembaga tourism department ka ba iba pol ibat mentamo ya kani ka pos nilayo sngow ya ka jing ut jing nam jong kinong nya kali turis hapo ka jela bat mentangin ngap ya ka ka ban na kaliang ka sarkar ka don ban pen sngow halor ka ne ka mat habayo ban yakran bat menteri ka nak jengok kai perthai ba polling do ula pen sngow baka jing jong ka sarkar hi ban khot ya kini kinong yalam jong ka association ban yakran ka long namar ba kidon lala ka jong kaseng bat kumta ulak kentu yaki bakin wan lang ha ka jo kalama khnang bakin yo ban penskau ya ka jing jong ki We have had 2 stakeholders meetings with everybody connected with the tourism sector, including transporters, including hoteliers, homestay owners, drivers associations, guides. All of these have been involved in 2 rounds of discussions. What emerged from that discussion was that a number of issues were flagged, but it's very important. One, it's very important that the various associations come under a single platform. Now, already, even those who do not belong to any of these associations, their number is roughly 60%. 60% of these drivers do not belong to any association. The rest, 40%, are splintered into several groups. Now, how do you talk to such a large number of groups when there is not even uniformity of approach amongst them? 2, it is pure common sense that the law of demand and supply is in operation in any economy. Today, there is a shortfall of roughly 3,000 vehicles to ferry tourists inside Meghalaya. 3, it should also be the effort of the transporters, the taxi drivers, to negotiate and open discussions with their counterparts in Assam. Because today, it is a pure fact that Meghalaya depends more on tourists from Assam rather than Assam depending more on tourists visiting Assam. Would you agree with me?
The airport is in Guwahati, the major airport. The railway station is in Guwahati. The hospitals, the best hospitals in the northeast are in Guwahati. Our nurses, our professionals are working in several parts of Assam. It's a very sensitive issue. So they have to know how to approach, what to approach, and to ensure that in the process of wanting more, you do not shoot your own foot. When you talk to these associations, there are multiple. They represent just part of East Khas Hills. What about Gar Hills? What about Ribhai? What about Giant Hills? What are the interests? What are the issues? Let them come up as a single entity and approach the government.